UMLA ka khun nyaw trap National Awakening Movement uba adal bot nong rum wat hadian bak sarkar kala rai ban kentiu no Yakarta ha ka thungkam thungjam ula syem ya ka rai bo unpat weng satya ya ka jingya khi jong u hendrai un khatpat da ka jingya lang pat ba hamadan malki ha ka arfoi tarik kabadai ka sngi ba ka sarkar jala kan rakhe ka jingdap san posnam jongka jala bakpura hadin arsngi ba UMLA ka not chelong ula pelong ya ka jingya khi da ka basyong kalan mungar mat samiat hamadan malki namar ka jing koman jong sarkar lor kimat jing dawa kiba ulabu hak sarkar ba hakani ka jing ki senran lang yo ba dal bot nong rum da ikurim jong u habaya kran bat uba dal bot nong rum ulaong ba wat lada ka sarkar kala sim khia habai dei bat ka jing pin jinsur ya karta thungkam ula pen paw ya ka jing songu ya ka sarkar hendrai ha ka baya dei sa ba ki wei dei kimat ula pen paw ba lada ka sarkar ka ai ka jing kular da ka jing tho un sa perkhat halor ka tei ka benta ba hakani ka ju ka jaka ngakot aware ya kita gibadon kita jing sokya naga banta kini kimat kibang adawa om nam ta jiman toy jong nur de jiman toy jong kadi ka pateng mentawar pateng manwan tingila ya penbait lang bangen kumba shibiji hakapor shibiji ngindon ka jalang ka bangin yelum lang ka baki markiwi kiwi daki parlok kiba don ta kaman sim jing sokya ken subha banya donang rekat ngin yo banya keren man penpau ya ke jing duna baban penpau ya ke jing dongkam ngarakwa banesim mata bata jing rakhi san posnem wana mar ngadang khana ba dang dei kapor ngamut arpsan snem rakhi silver jubilee ngarakwa ban rakhi ni san posnem tip sa arpsan snem ban sawan tip ngidang don empo sla partai mo tenri tang koi kalong batang ni koi ngidong kam ya ta seriousness ngidong kam ya ta white paper ka balong clear nginum la bungin syuk kran dekak tien namar den marga mengisyukan dak tin menta sa lingkrang bat syu renghang sa ya ka kam habde boundary bat u asam ru kulim u mekhalia ru kulim ti ka sulong do nong pat yangi kapateng menta bat kham tam galawai jong kilong dien ki pateng tinga da kerpa ru demba kan ni jing don menta ka jong ahni ngangit ngampat jupen atatin ni ki pajba habang le no ka kam bat ke i banga penkup ala di ke i bali kadi bali ke i bayong di bayong ngam ko ban yalam bakla ngam ko ban sya ilam bakla ngam di nyang kongo nrei nga kerpa di pajba jong kari kasi wala kimla ban ya don lang ringkat ban ai man sim ban ban peni kata ka man sim ba ka jing kwa lam ka jong pi ni ki issue mang ni ki issue mde ki jong am de jong ka party mde jong constituency de jong ka state jong ki samla tikin subha bakin ken maule ma ka jing duai kana men yo ka bor mine khun nam ta ka dau ba jong ka jap riu kata ke mbo ai feel ada kadai tang koi ke jing dawa tikila le koi tangan haban weng no ngari ubi hila dangam weng mo teringa ngawan ra ini ki issue santali kini gidi beron hakti jong sarkar ka jong sarkar kalong serious ka pha ka jing tho wan pha bani kendo no ban represent ka leng government ngini kran basai la ngade ban weng no ne mo tingan ngani i ke tak seriousness jong government ti nomor na pregi santali kile tang koi te kamut bola biang mo kini sauturi gelong bodongkam reservation state reservation policy gelong bodongkam ban review ban relook ban wanra sya jeng pekimi biang hey don jinduna namari ka job to melingan bakren ngam ko ban keren ngam don kanu ka bangan kta ya kanu ka community mo hendrai kani kalong ban oblif ki yangi hi trai muluk kum ki khasi jaintia bargaru mo namar kani ru kadi ka special quota na ka benta jongi hi hendrai bakhadu kam dei tang special quota ban shuffle up itaki quota hendrai kadi ban serve ka purpose bar ko ru kalong ba ngako apa kana basai kat kum ka job reservation na constitution kadi ka job kam dei academic tene academic kawan kani kalong very kalong highly illegal tene ngam ko apa kana bar kani ko dei tang mere order na po department na ru khandai spa nyupuar na du po bungyo jong jala bakani uklam legislate adu manta barka policy ri kam jusa policy islam the policy ki wanra namar bakadon ka urgent need of the hour maybe kalong emergency ki wanra akarteng jong ka policy ka ba CTO RTO shibnai arbanai ndegam jusa islam rekomendasi posnem hatu kamlong outdated fi mo kadi ka por mai do kam review namar ka bakta ai manta kalong ngamong yu samla garu na khasi hi garu kalong arpar manta kilanang kiyo ada san posnem menchua namar ka ki base ka ni ka reservation policy ru alor ka demographic population ti mata ka demographic population ka change ti bakla change ti do kam change ru ikania kidon ki banta mi haban e do mata haban bu mo namar ka don ko wi ka klosi bodi kani ka carried over na ka banta ki parlo garu ti kani ru ka khanglat pat ye kita ki bolong eligible mola da shibu ki change kita ki close ki wara ki amendment to kani ko di part of change ka ba dongkam ban ries ni community bol ai tri namar kan yo nong hiru ka state namar kat kum ka basic principle jong ka reservation policy ka dei bandon ki ngamut ki efficiency administration mo
di bandon kita ki badon ki belum capable mo kanam baka administration kan klain kanam baka state du kan kiyo